Yeroi try sesin pangai kublei pi baro kerteng ke batyang tam ke jo uji su te kumba don nap teng jo pi pila request singa kumno banduai haba kurku jing aingo te ngas ngotenan bangan hikaya pi namar ba ngas ngobe pi de ki khon ki jonga ki banga haban hikai na dong shadong kna ba pini yo beneng na do nang ni na kendau te de na kata katau te ngan hikai ya pi kat ka ba pi request ka banga la hi ngan ai be te ka bam la te ka yai da ko we hen re kat ka banga don ha ba pi pan ngan ai be namar ngas ngotenat bangan ai bat ngas ngotenat ru bangan priang ki ji hikai jong ki we ru ha ba ki hikai ke ka ba dei te toy ni le lang ha jing du wai ning ko e ngawan man ai ngu e me kan you play pa chingi u ba happening namar men long si shau play uba dap tang de ki jingkur khu suda kan ko pa bien wat ha ki por ki ba ngim pat tip ya me kan ko pa bien pen ban ki jingkur khu ki jo me kan ko pa bien ki long ki ba dap ki ba shlai kan ko pa bi ha ga jing im ga jongi kan ko pa bien namar ka ta ngim la kan ko pa khlam das ngongu e ki jing bha ba de ki jing snai ka jo me kan ko pa bien khum ne ngi lum lang atrai kana ha po jo ka ki yeng ka ba khoi ka ba kan tang ka jo me kan ko pa bien de namar ka jing it blai ka jo me de namar ka jingkur khu blai ka jo me ba nge don lang kum ne kan ko pa bien pat ngi wan ra ru kan ko pa bi ni ki jing ai ki ba me mela kur khu ne ki kam ki ti ki jo ngi kan ko pa bien shiban ta ngi wan ra kan ko pa bi sha kam ka ba khoi ka jo me kan ko pa bien bagin yo kan ko pa bi ban pin yare ka hima ka jo me kan ko pa bi namar ka ta atrai kran shuwa bangin pindan kam atrai kran ya kni ki jing ai ki ba ki khon ki ti ki jo me ki la ai shiban ta ne ki kam ki ti ki ba me mela kur khu kan ko pa bi ngara ngau bha e kan ko pa bi ban pen kan tang no kan ko pa bi da ka tien ka ba khoi ka jo me da ka kerteng ka ba khoi ka jo me kan ko pa bi to da kur khui ki khon ki jo me ba ro ki bala no sha ka kam ka ba khoi ka jo me pat ru atrai kran yo don mano atrai kran ki bom la atrai kran ba no sha ka kam ka ba khoi ka jo me men kur khui ki bon sha ba kin la kan ko pa bi ba ra sha ka kam ka ba khoi ka jo me kan ko pa bi han rai kham tam atrai kran ada du wai ru ka do not ka jong ki kan long ka do not ka bala kur khu kan ko pa bi ka do not ka ba ai tin lut kan ko pa bi shame kan ko pa bi ngaras neng persya yo no bam do i jing do i jing pot ka jing san ka jing pang ka jing tom bar khai ngaras neng persya ba ngada du wai ka jing khu blai ka jo me kan long ki khon ki ti ki jo me kan ko pa bi ngada du wai kan ko pa bi ki khon ki ti ki jo me kan yo ka kam ka jam kan ko pa bi kenum kur do kam da le ru em kan ko pa bi ki ba dan hapeng ka jing puli ru atrai kana kin yo atrai kana ya ka jing pas na ko wai ka snam sha ko wai ka snam kan ko pa bi kinum sa haju kan ko pa bi kin long sha khli barobor kan ko jisu ba ko ro chinga wo ngara kur khu no e ki khon ki ti ki jo me pa ro ba ka no ka kam ka ba ki trai kan ko pa bi kan trai de ka jing khoi kan ko pa bi ba ha ba ki walam sha yeng ka ba khoi ka jo me men yo ban kur khu ye ki shi spa na ka ba shi spa sha kan ko pa bi long bala kur khu kan ko pa bi ka kerteng ka ba khoi ka jo me ka tin ka jo me kan ko pa bi ka de ban tap len ni ka perthai kan ko pa bi leng ba ki ni ki jing ai ki khon ki jo me ki wan ra kan ko pa bi on pen yar ka hima ka jo me kan ko pa bi ki briu kin tip ya ka kerteng ka ba khoi ka jo me kan ko pa bi na do mingi sha do sat ngi atrai kana de ban tip ya ka kerteng ka ba khoi ka jo me kan ko pa bi khum ta atrai kana ngara ai ting ada poti ha ki sang ti ki ba khoi ki jo me long bala kur khu ka kerteng ka ba khoi ka jo me sa shi sen pat yo lo me ka buram bar khoi ngapan kerteng ka ba thiang tam ka jo me jisu banana zurat hallelujah amen but amen to ble un yo ban kur khui philang baro ya ro itra